Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kahima mau plang kalayo ban plebiang ya kajaka jungo kai perthei kablatip kum kalau kentang kabadan hakasnong mau plang hadin daki benai balakhang namar ka jingwan biang ka klam coronavirus ha unius nem arajar arpwe hakane kasngi uleng do kahima mau plang uba si eleng do u MDC kathan uba lam phrang bla uba dairu menteri rengkat ki menteri ki rang basnong bat ki samla ki bayarap ban batai ya ki bawan jungo kai ne ki guide ki layadon lang kabala pelong menta kasngi kakhat pratre unai lur arajar arpwe kadak ban pli ya kane kajaka jungo kai perthei uleng do kamau plang uba si eleng do ula pli ya katala jong ka khadap ka belakang hakini ki benai sio bania don kumni bania pleno ya kalau kentang se nga aingu sya uble trai kenrat halor ka perthe bakalong kumnei ka ongja ka basrusi hakini ki asniam ka ongkta yaki bro haman galing hakabade kakwat kakya ka kamai kaji tengang siau kani ka ong ple jong kani kalau kentang ngasim kani kadak kong ka ong kurku kong kitbok kong ebok yangi kinong sensyar kaju ya phai ki guide kinong kitkam jong ka himahi borok kawe kirang basnong ki khon ki hajar jong ka hima ba ini ong ple kanong kum kadak ba uble trakenrat un isin ei ba nyimela sa menginsu don haga ong lockdown ne bang nisyong sa hayung ila idon bani tre man khata lat ban pentip sekipat ba nakaliang hima ba halor ka jingple jong ka law kentang ngila ya persang ban ya bat ya ke SOP di protokol jong ka sarkar baka labo te ngila la ban ya thung ya nakini ki khna samna jong ka hima moplang jongi nadu i office secretary ban pentulun ki kam baki don kam ki turis ya kono ka jingdon kam juki bat ka hima moplang ru ngilong ki basarong ban ong ba ki guide yo ki babiang ma te kini ki guide ru ka experience kila don ka bala bun senam te ngila yo susu ban upgrade ngila idon ki staff ka to ka ni nadu ki cleaners ki gatekeeper ru kumju te ki ei ka ba ki don kam ban kham upgrade susu nginang pen baha pen bet na kapor te hangne ru ngidon tingkat ki nong senchar ki i rang ba shnong nakiliang office secretary ka ju bat ki guides te hakaju ka poru ngakwa mantepa ba i menteri i balong menteri bra balong kum i MDC ru ya don rekat bat ngi halor kene ka por te ngaso ban penpa ba kaji thu jongi ka hima ni suthu ba ka potential jong ka tourism kade ka ba ka bayar te ngi bala bantap ya kene ka potential tong bang irang don hakta ka senjam ka baningkong kaban pinlong ya kini ka tourism jong ka hima moplang bakan long organize bat ka bangila ban penbet penbiang halor nakapor ka ba kadang yat ka perthai bat kaniru kanlong ka jingker khu khamta mi khna samla ba teng ya kwa ikikam sarkar ikwa ikikam ka basuk tamba dangi pinsitom khamtam ya ka kumka jat benreu ki khna samla menta ki kam ki bom ka jistom man yo ki kam ki jam ngasngo ba
tourism gade kalat kalenti kumno bangin ya ai kam yakini bat kajing tres tom hi kan kentiu yangi boro kiwe ngau lingdo ngi kinong sinchar ki ramas nong rukum ju bat khamtam me phi ki guide akur khu gordo ipi aba phi pentulun gani fukam bat ublei ta try kenrat undang kentiu ipi sejong tikani ka lakon tang jungi klarunga ka website baraki mo ki jugri per kitip lawan ban show ka bat ki babun lawan ban puli ban le ki research lokadi te om tangata ni kala long ka jing mentoy ya ki khon sama jongka sino ka hima kalong kala ai kam jam namar ka kalong gum kong ka wei ka tourism spot te apa kan ni di hot ngipat ngidang ya anglut banang pende penba banak penyar nika lakon tang bat om tangata kum kahimahi gi penslur hi ki sinong ki pakin don laki klau penyadan ki klau ki tap ji don ji joka te bat kum ju hoi kan ni ka long we jika joko kai bat ki bun ki jaka wa ni ba gidon ka long ba khring ki no joka kum ka tiak jat di bet skotri lang ni dol mo flang tingdon ki wi ki bentar ki ba ki viewpoint ki ba kini ki guide pada ki wan turis sa kensa apa ni ki te hot mutasi ha ka jing don lang baru bang do na jing ya ka port ti ki wi ki jika joko ka play ki la play ndengi support mari ha pembiang semua but mentasi la play ha jing play lo jing lang but hoi ke balong ni la khang ni mar ka jiwan ni pandemic kala kata sisa ya ki bubun hai bun ta tingi en no ya tenri mentangi la yo man pelaj ni ka chka chko kai maka long sia jing khu ya ki samla jungi kham tam om dei tang ya ki ni kala kalong ka indirect employment ka jiwan ki no jo kai prthai kala long do ki no system basna ki homestay bar kala ai kamai ka ji no nya kali no shorukan ba kum ta ter ti kawai ka jigar par kalong na leng ka hima kalang kinong sisar kinong basnong kinong sok kuri ke aja jo hima dikerpat di kinong wat jo kai lagi de na bade na dika jela khamtam kin ai ke ji tilang ba kidon ngi ki nong te jungi ki kai ki banyalam ya ki te ngi da kerpat na long ba hoi kidon ki no jo ai bong ba mi don kam gait ngi ya hi te hoi phia tip ta long ngi kerpat kin mar bu ini mar apabila bu kini kidon kam ban kenti ya ki te tilang bat ki bat perbor hoi ki ka jilong aku ki kai samla dan ki pot ki balong khama kon dei hari pot le ke bang ibu ti ba fin men thau to pen i banuk sai ki bo tin nai ngidak paret ba kino do ki ji kino jo phi ba strat phi so ha ban ra shawi char ban mo plerani dei ban ai ka ki advice ne ban ai ki ji ajbut khrawi ok de ka